Jindat ka ching it jong pi hanga Kam long shu kum ki por man shwa Ngatip ngam la len pi it yanga Kablat kam day shu kum ba Kubli pi barok ka kerteng ka chunga ka dei ibanyu ko lindo monai bat nga syong ngasa hamadan beter. Kekerteng ke jong hari Jos Paryong mengadai nasional napo iap. Hakabaya dei bat mata kasni ba ngiyawan langkum ni ngimut ban pan jeng kersyan ya kawai ka musik video ka batamai ka ban sapelai citarik ha uni ubnai ban sawan kata ka belai kerteng jendat ka jing i na ka film kasbai. Ti ngimut ban pan jeng kersyan na pi ki pat ba. Syukum ki por man shwa Ngatip ngam la len pi it yanga Kumtahi kumbala ong i aktres dia kumtahi ngaru ngapan ke jing kersan na kumta kipaj ba kibala ju kersan yang nakapor sakapor de mentaro swa bangin pelat ya kan ka musik video ka ba ai kerteng jendat ka jing i ka ba dei jong ka film kasbai bangin satep ya kan ka jing ruai ha ka film ba dei kerteng kasbai de ngapan ka jing kersan na kipaj ba bakin yai kersan lang yangi nakapor sakapor bagin sa pelatnya akan ya musik video haka sitarik jong ne ubnai banwan haka porsan baji janmit Hanga marwai te ka jing ruai te ka best Kabes. mar ka don lang but emotional love story ru kala don lang. basyo te kene ke jingruai ngaso tenat kaweiru namar ba kadai kasin ke baningkong yang ba ngayo ban aka ka musik video ba kadairu haka jong ka film te kadai kasin ke baningkong jonga ba ngayo ban ya mentalang bati aktres Jenny humba pilatif lang pilatif pajba te kumtahi ngaso tenat bayo ban mentalang kumtahi nadu mensuang la nadu ba sedang ban aki series ki short film kumto te ngalak kwahi ban akbat ki aktres bala kampau temo tang ba hadu menta dang yo pat ban sim kene ka lat ban akbat i te kumtahi setenat bayo benya trelang Jindat ka ching it jong pi hanga Kam long shu kum ki por man shwa bagi balak kampau tes no paulang gitu. Ito. Ya kan ika film sebai te la produce da i ba phaibak pariang bat la direct hi da i ba phaibak pariang. Jing si sya ngampoi perkat mo bangan yo syem benta ha kan ika film sebai. Henrei ka banikong ngai mu i ublei kan ba la long kum papasat yang ya ka kam mo banga yo la ni ka ka bha yang la ka nosip yang bangan yo ban syem benta kan ika film ka sebai. Te kawai kasni iba phaibak I phone yang nga ya I ngam itu I phone yang hadin pat isi tu ba ide I story writer jongga film Komei jonga. komei jonga te isa batai isa ya tu angta te ngelongah kemen mo bang ayo project bangan yo ban ang kata ka film kasebai marka storyline jongka film ru kalong kabasutenat bat kababas bah te takadaw kan bat I ba phaibak la aslam I la awat number phone jonga idang mut yang abang ade kena sora I le wat number phone yang na ki kena na sora te imtipat ba ngade perandong perathan hi na sini Ngapat ngalaya itu ya ka karkhana sna film jong I phaibok ngalaya itu nadu kapor ba ngaak ka film sosat ke jing im ngasu ak hang tu kumu pulit bat madiang ngadon bentalang hang tu te tharai ka dei ka jing ibet jong I nga ban sim yang kumu tau aktor ban ak ka ne ka film sbai ngai ngu yu blei namar baula ai nga ka ne ka sap ka ba kerpang ka ba hadu bangala poi sedu hadu ne put bementa bangala yo bangan sim benta kum aktor hakane ka film kasbai namar bakane ka film kaderu ka film ka ba sno tenat bha ka story ro te kidon ki story ki balong
long melung ki don ki story ki ba kum tahi ngan da batai than ya kata ka story dan dalam mi ka film dan pisawan peji ba kalong kumno te fin saya bisyar mafi ya kan ka jing ruai jendat ka jing ija ka film sebai larwai da unang deng ki warba bat ka story na sadap te pai ba baro nga ngai ba pinya kersan ya kan ka music video ka ba thamai ke jongi ka film ka sebai te ublay yun nagkarkuya pi ki ba pet ya kan ka video baro kublay sibot Chim đất cơ chinh ít dòng phi hàng á Cắm lòng shu cùng kỳ bò mân xua Nga tiếp ngâm la lên phi ít ya ngá